biang ïa phi paralok. Te mynta ruh nga dep kam, nga dep jam, nga dep bam, te nga kwah ban leh live bad phi. Bad nga kwah ban ïakynduh biang mo bad phi ba shah ïa leh live la miss. Te kumno phi long paralok baroh, nga ngeit ba phin don ka met kaba koit ba khiah kane ka sngi kaba mynta, bad phin ïoh ruh kata ka jingim lane ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man ka sngi ba phi ïaid ha ka jingim samla lane ha kano kano ka rukom ka jong phi lyngba ka jingpyntip lynti ka jong U Blei uba na jrong. Te mynta Sambor bad Skhem Thong said hi. Hi Sambor. Te mynta ngan ïathuh ïa phi ba ngi dang shu dep leh game. Te kane ka game ba ngi leh mynta ngin sa pyllait lashai mo. Bad phi sngew kumno kato ka film ba ngi pyni mynne, ba ngi pyllait mynne. Bad lada phi don ki paralok kiba phi sngew ban ïa share lang, sngewbha ban share lang kine ki video jong kane ka Filmi Channel mo paralok. Khraw Borlang. Hi Khraw. Sa shisien pat Khraw la ïakynduh biang ïa phi mo. Sa pyllait biang ki film, ngin sa shna biang shuh shuh, bad phi ruh nang kyrshan lem ïa, nang kyrshan lem ïa ngi. Te khamtam eh kito ki sngi ki por kiba la dep phi la kyrshan, katno ngi sngewnguh ngi sngewburom ïa phi na kaba ainguh ha khmat U Blei uba na jrong, uba stad, uba ri ba kdup ïa ngi. Te kane ka por kaba mynta ruh ngam don eh ban ai ïa phi paralok, hynrei tang ka jingkyrshan ka jong phi ïa ngi lyngba ka jingpyntip U Blei uba na jrong. Andrew Lyngdoh. Hi Andrew. Said hi. Ka itynnad bha kong kong. Khublei shibun mo Wilbon. Oh, ai to. Wilbinson. Khublei shibun mo. Phi nang kyrshan ïa ngi. U Blei un don lem ryngkat bad phi ruh. Te kumno paralok phi la ïa dep bam ja? Nga te mynta nga dang shu dep leh ka game. Te ka game ruh ngin sa pyllait lashai mo. Shaei da phi, da phi te, don re mynta sngi i bun kam. Sa pynmih film biang mo, hooid Andrew. Te paralok kiba ïa peit ha kane ka live mynta, lada phi don ki, kano kano kaba ngi dang duna sa ong mo ba ngin nang khlaiñ shuh shuh lane ngin nang ïoh shuh shuh ba ngin acting. Namar ma ngi lei te mo kynthei briew ngim don ei re, tang ar ngut lai ngut ngi act film, hynrei ngi skhem da ka bor ka jingkyrshan jong phi bad ki jingduna ki jong ngi ruh nang ïa ong, nang ïa pyni lang ma phi mo para doh para snam ba ngin kiew shaphrang. To ngin sa pynmih biang mo Andrew. Itynnad kato ka film ba mynne. To Lari Lang mo. Lari Lang Shylla. Khublei shibun Lari. Sa kyrshan lang ïa ngi mo Lari. U Blei ruh un don lem don ryngkat bad phi. Te paralok kito kiba dang shu peit ïa ki film jong ngi, sa share lang, sa subscribe lang mo. Ba ba ngin long kumta mo. Dang mih video thymmai, ki video kiba ngin sa pynmih ruh mo paralok. Te phi nang bha ban pynshai briew. Pynshai briew ni kum, Ban character te ban hap hap. Ama ka dei hap hap, ban hap hap. Ban hap hap he. Ba dei ka part te mo ba nga hap leh te. Ishwa Makria said hi. Hi Ishwa. Kumno phi long? Paralok ba ïeit, paralok ba thiang. Te phi la dep bam ja? Nga te nga dang shu dep mynta mynta hi sa leh live ban ïakynduh lang phi ban pynshit pynshngaiñ. Kumba kane ka miet kaba mynta mo, sngew kynjah leh live bad phi ban sngew thanda ki jingmut jingpyrkhat. Hi, phi long kumno mo? Shu biang hi ban YouTube JR Tymung. Tymung. Kumno phi ruh? Te paralok ngi don ruh ki jingrwai kiba ngi shna, kiba ngi shna tang ba ngim pat pynmih. Ba ki jingrwai kiba ngi thaw hi, ngi pyrshang hi, kata ruh nga hap rwai ma nga, te long kumno mo paralok sa kyrshan lem ïa nga ba ngan lah ban rwai ta jingrwai, ïoh dei sur blang ne kumno. Ïoh dei sur synñiang ruh la kumno. Nga kmen ba phi leh live bad phi ni, khublei mo. To nga ruh nga kmen te ba nga ïoh leh live lang bad phi. To Arlyngdoh. Phi sah shaei, nga sha Mawlai Banalari, shu biang o. Kawapan, good night, okay. Tum leh ka sino. Ni. Sa nang kyrshan lang mo, ki jingrwai ngin sa pynmih. Dang slem ki jingrwai lei. Sa katno bnai hi tang ba ngi dang thaw mynta. Ngan pyrshang hi da lade ba ngan thaw, ba ngan rwai. Ba ynda dei ba support beit ïa phi. To khublei shibun mo. Ynda ïoh ka kiew ne kumno sa ïa khot lang hi ïa phi ruh mo. Paralok, haba phi la rwai te kyrmen ba kan biang, hooid kein, khublei shibun mo ban. Da ka jingkhot kyrpad kaba na jrong U Blei khamtam eh mo. Mut da nang doh to pyrshang rwai se ngin pyrshang sngap ka sur phi mynta. Ni mynta dang shu ïa hala, dang shu ïa rkhie, dang shu ïa bam ba bam eh. Sñiaw. So kumno haba nga kren ruh. Nga kren kein so kumno mo. Rwai jingrwai niam ai. Nang. Jingrwai niam. Ni kita kiba ong te nga sai. Ong kein rwai jingrwai niam ya jingrwai. What? I love you my honey. The karma. I love you my jaan. Hooid kong ngan sa like. Khublei Wilbinson, Wilbinson tang mynta so kumba ne kumno la. Dkhar ruh don mo. Dkhar ni, dkhar lei tu shisien ma bun bha. Shuwa dkhar hi ruh tu la don tu ba kumno. Phi teng ne ban kren dkhar. Ym lei da ba teng tang ba mo. Rwai seh kong nga itynnad. Rwai seh kong nga itynnad bha. Ngan rwai da kaei. Tang ba ngam nang te ban rwai. क्या खूब लगती हो बड़ी सुंदर। Thank you. Thank you bhai. Button bhai. Button bhai. Bathan. Bathan. I love you, I love you. Jait aïu pat phi? Jait thung ni. Rwai seh. Pathan Moin. Bhai, oh, ju ong bhai la. Sa pynsngap noh ïa ngi lashai to. Em, pat rwai re mynta ngi dang shu pyrshang ban thaw te ki kyntien pat ïoh re baroh ta ka daw. He he pyrshang. Kynun. Online. Online. Online ya online. Online. Peit ïa u par kan ong ka live. Te la on. Peit te. Reply tu. Rwai se, ni nga sngew kumba ngam nang te ban rwai mynta. Leh kumno to? Leh kumno paralok ba ïeit? Hai he pyrshang. Ïaid beit shakhmat rwai bha mo sis da jop sa khot dei shang nga. Nga leh nga sah marjan bad phi. Ha? Hangno phi sah? Ar Lyngdoh. Dafi, Dafi, hi Dafi. Hi Pritia. Instagram ID tha. Shaibor Mairang Baduh, hi Shaibor. Rihun Thabah. Hi phi la dep bam, hooid la dep bam. Rwai ka rwai se kaei ruh biang hi. Instagram. Ha. Shining mo, hi Son ni hana. RH phi sah shaei, phi sah shano phi mih? Sha Mawlai. Ni hana. Phi dei shnong na ei? Na Mawkyrwat nga. Paralok sngewbha ban ïa like, subscribe lem mo. Ban leh kumne. Like lem mo. Ani ka leh ban sala. Rwai jingrwai jong nga phi, ha? Jingrwai ïa uta. Pynsmat mo ka jingrwai jong phi mo sis. Please. Hooid to Justin. Hi Justin la ïa kynduh biang mynta. Hi Pretty. Rwai jingrwai jong nga phi, jingrwai ïa uta jingrwai jong nga. Phi dei shnong na ei? Nga dei na Mawkyrwat, nga sah ha Mawlai. To shad noh. Hyndiat kloi ban nang ti noh. Ngam shad re mynta, ngam shad re, dang shu dep bam ngam lah shad. To nang pynkhreh shuwa kata ngan sngap ha ka final. Hooid to mo, mo don Lyngdoh to, khublei mo don. Da phi, da phi pat shaei, da phi te ym don re mynta, i tharai bun kam ne kumno. 16 miss call to. Khun baduk i mei to. Mimi Dkhar, Mimi hi. Thiah noh phi la miet palat namar ngam nang ïoh thiah shuh re da leh live phi. To se Mimi, nga dang shu sdang mynta, nga ruh ngam nang ïoh thiah re da dang kloi mynta. Mimi nga kwah kren ïa phi te. Ban tei skhem shabong. Mynta ruh keiñ. Lalai em to. Ni ki Dkhar nulei em. I love you. I love you too. Ban tei. Thiah noh. To nang thiah ban tei. Itynnad bha serial jong phi nang kiew shaphrang mo. Hooid, khublei Justin. Mawlai aïu, Mawlai Banalari. Thiah noh to nang thiah ma phi. Shisien la ïohi briew bha briew em ki la kren sweet. Mano ba kren sweet? Shisien la ïohi briew bha briew em ki la kren sweet. Da ki kren kumno ruh lei lei ra. Namar jingim jong ngi briew lei te mano ba bha briew, lait tang U Blei hi ba bha briew. Ym don re. Phi leh simple bha, nga itynnad bha ïa dur khmat jong phi ba phi long jai jai. Nang kiew shaphrang ha ka kam ba phi trai. Hooid, khublei shibun ma Witness Dkhar. New follower. New follower. Ishwa Makri, hi pretty, hi Ishwa. Ria Khongdup, hi pretty, hi Ria. Phi don katno shipara? Nga san. Phim thiah noh re. Em Mimi, ym pat thiah re, nga dang shu sdang te kane ka live. Good night kong, good night Jeans, sweet dream. Sibra, oh ki dkhar. Ki mat ïa ong sha tu lei lei ra ki dkhar. Ngam reply ra ki dkhar. Numisha Mukti, hi Pretty, hi. Palador Shadap ka dei hoi. Thiah suk mo Pretty, bye. Thiah noh Justin. To khublei shibun Justin, sweet dream. Ka por ba phi la pynlut por. Nga best bha ka serial jong phi baroh ka team, nang ïa kiew shaphang mo Pretty. Hoi Ria, khublei shi hajar nguh. Ha Insta kyrteng kumno? Mimi Duk Duk Daya. MI2 DUH2 DAIA, Daya. Benti Synrem said hi, hi, said hi, hi, Joshua. Oh, Joshua Nongrum. Good night, bye, good night. Blaster Lyngkhoi. Dei icon i France, i for France. Offer. Offer ma. Offer, hello. Hi. Palador Shadap. Lashai leit ïing mane. Kumno leit? Leit. Joshua, thiah suk Joshua. Oh, Job. Joshua, shi Joshua, Joshua. Jane Francie. Sa kumne. Bye bye, Mimi. Reply. Treilang Channel Film. Hi, Trei. Ngan thiah noh phi mo, good night mo. To Mimi, thiah suk. Ice Cube, yo. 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 Sa follow back mo. Leonardo. Ta. Ngan follow back da ïano ïano ruh. Ngan leit thiah noh mo, bye Pretty, thiah suk, sweet dream. Zebra. To Zebra, thiah suk, sweet dream. God bless you. Said hi. Hi friend. Hi Treilang. Kyrteng hynmen nga ruh Pretty te. Oh. Biang. Biang kenya. Honest Drama. Hi kong, hi kong kong, nga dang shu wan thymmai mynta bad nga la ai like ruh ïa phi bad nga la subscribe ruh. Khublei shibun mo bah. Khublei. Ka sien ba nyngkong ïa phi, U Blei un ïadon ryngkat bad phi. Treilang said hi. Hi keiñ Treilang, naduh mynne la said hi. Miss Nyngkong. Mas. Mas Nyngkong. Mas Nyngkong ne ba ar ne. Ym dei re nga Catholic. Hi Pretty, kumno phi long? Nga biang hi, phi pat? Treilang Channel Film, how are you? I'm fine. La kano sien ne Treilang la ong. Hi phi ïa bha briew mo? Em phi shu bit. Ta khublei. Good night pretty girl, sa thiah suk. Ngam ithuh bha leh. Rit Tyngkai Kharbani, Kharkamni. To thiah suk. Khan leh ba kup Lupia. Lupia, Lupia. Ang tam dei Lupia, Lupia. Ni Mimi Balan. Braden, hi, hi. Subscribe lang ka channel jong nga mo, nga la dep ban subscribe channel jong phi. Hooid to, khublei shibun. Nga ruh biang to. Wanda Hun Kharkongor kong ïeit. Hi, Wanda Hun. Hello, kumno phi long, Donbor. Hi, Donbor, nga biang. Pdiang Hun Kharbikhiu. Said hi, hi, Numisha. Nga shait peit ïa ka video jong phi, kato ba phi pynlait mynne ruh nga la dep peit. Khublei shibun mo. Pdiang Hun Kharbikhiu leh aïu. Dang leh live bad phi keiñ. Hi, Error hai khmat tu. Error 404 hai khmat tu. Hai. Ba lada shu dap. La samthiah palat mynta se kynduh lashai mo itynnad bha peit live. Ïa bad phi good night. To ngan sa leh biang ka live sa la shi sngi ar sngi. Sa Joy said no. Don bor jynthem. Phim pat samthiah se em trai lang. Phi lehkai ha ïing ha sem friend ha ïing. Mynta dang shu dep te mynta la miet ngi lehkai ha ïing. Phi don bad no kong kong mynta hato. Nga don lang bad paralok. RK Gaming said hi hi. Ni ngan sa kmen shibun eh ki paralok kiba la kyrshan lang bad nga. Ka dei ka jingpasiaw ka jong U Blei na jrong ïa phi paralok ba ïeit. Ym don ei ei re ïa phi ban ai tang ki kyntien kiba khyndiat nga kwah ban ai ïa phi ba dei tang U Blei hi uba lah ban pasiaw ha phi ba phi lah ban kyrshan iwei iwei ngi ruh ngin ai nga ai ka burom ha phi. Ba phi nang trei ki kam kiba man ka sngi lane kiei kiei baroh kiba phi leh. Te kumno ïa shait ïa khlaiñ ha ïing ha sem hooid biang hi. Mimi Dkhar said hi. Mimi? Hi Mimi. Balei mynne ong thiah noh mynta pat la ong biang hi. Kumno phi long kong kong mynta man ka sngi shu biang hi. I ba shu i da phi bad da phi ta. Don ha ïing tharai ne i bun kam. Come and say how you feel like a man. Shnong rum, shnong rum. Lada ngi peit miet mynta ruh lashai te leit jingïaseng mo friend jong nga. Oh, hooid ka dei kata ruh nai thiah miet kein. La thiah miet palat ruh ym long. Ïoh pang. Phi don marwei. Hooid nga don lang bad ki paralok kiba sah lang. Tang ba nga leh live tang marwei. Best mo kato. Ka best kato. Em, ni. Melia Kumar said hi hi. I ba i skuin bha ïa phi Priti. Khublei shibun i ba. Nongmisham phi shnong na ei nga dei shnong na Mawkyrwat. Tang ba nga sah shane sha Mawlai Banalari. Phi bha briew bha mo. Khublei shibun mo. Ym da bha briew than re haduh kata. I miet said hi hi. To te la ïa bieit lut ïa phi namar bha briew palat. Ym dei re ba bha briew wat. Ni Mimi wat balan re. Amit, how are you from? I'm from Meghalaya. Thai ban reply Dkhar. Phi dang samla em kong kong. Dang samla kein baba. Nga sngewkmen bha mynta bad nga ïohi ïa kane ka live ïa ki Khasi sngewtynnat hooid kein trei lang. Phi kyrteng kumno ha ngan follow ha Insta nga ai Mimi Duhduh Daya. MI2 DUH2 Daya. Maila Kumar, you are so beautiful. Thank you. To ne la phah kylli lut ïa phi. Em, phah kylli ïa ïu tang shu ong kein. Bad mo, bad kwah samla re te ma. Trei lang. Denshil Sangma, you are Khasi Naga ro, sister Khasi. Live please, nangta phi la dep shet kong kong, hooid ngi la dep. Ngi la jingshet la ngi la dep naduh mynne tang ba ngi da ïa bam slem te ngi. Phi la ïa dep bam ja phi. La kata te la dei hok mo. Ni peit la katu peit she. Sngew shngaiñ ha mynta ka met don kong kong de. To la wan follow. Khublei mo to ba la wan follow nga. Rit Tyngkai, khublei Rit Tyngkai. Nga la dep hoi o. Good night my friend, bye bye. Snong room bye. Ai ko make do ha khlem make up. Ym don kam make up re, ngam ju make up re. God bless you always, Maila. Okay, thank you. You also, SP Product. Thiah noh la kata met. Nga dang shu leh live te nga. Phi dei na kong kong, nga dei na Mawkyrwat, nga dang shu, oh nga. What's it? Nga sah ha Mawlai. Nga peit lut ki live baroh shu i skun lut ïa phi. Mimi. Balai Mimi. Nga ruh nga i skun ïa phi. Video Khasi set hi hi. Nga ruh la ïa sah te Mawkyrwat, nga sah ha Nativity Parish. Oh. Dei na Mawkyrwat phi. Natural face. Yeah. Te phi sngew kumno haba ki kylli ïa phi ba phi bha dur palat, te phi sngew kumno ïa kane kaba nga kylli nga. Em, ngam sngew ei ei re nga. Da phi ong sniew dur ruh ngam lei lei re, da phi ong bha dur ruh ngam lei lei re. Namar ym don mano mano ba bha briew kat ka jingbha briew U Blei. Ïa ngi ruh la thaw U Blei te nga ngam sngew lei lei re da ki ong nga sniew dur ruh ngam lei lei re. Namar nga hap long hi kumne. Da la tyrmen ruh da pynbha briew, kam myntoi ïa ban pynbha briew. Tang katno snem katno sngi la asti mo. Nga ruh dei na Mawkyrwat, oh kumta ma. Nga la dep subscribe ïa phi mynta hi. Khublei shibun SP Product. Sohli set hi. Where is your mother? Mother is la thiah. La thiah lut ki bro. Sa tang ma. Kumno phi ai kyrteng Instagram jong phi Pretty, ngan follow phi. Mimi duk duk daya. Trai lang. He. Ngam sngew ei re nga. Wow, pum shyntur phi. Sih duk. Kumno mynta? Peit. Wow pu. Bam phim pat samthiah sih. Wow. Phim pat samthiah phi. Samthiah. Sih dur. Ong pat samthiah. Pat samthiah re. God bless you. Khublei shibun ma. Sir hi pynbha long. Ani delete message dot kangsti. Hello Pretty, hi. Hello, hello. Ki op hi. Da, what is the P? Da P te leh live re mynta. Good night, sweet dream Pretty. Oh, khublei. Ta phi ruh kumjuh khraw bor, khraw bok lang. Ki op set hi, hi. Ruson Surong set hi, hi. Oh, kita khar ma kine. Thaba ka sngi ne thaba ka lait ne phong tupia. Don sngi ne mynta, don sngi shu em. Phi la dep bam, hooid nga dep duh. Hi kong kong, hi. Phi la dep bam, nga la dep. Phi dang leh aïu mynta? Em, ngi shong kai leh live lang bad phi. Peit ïa phi, peit ïa phi kum actress. Mi, peit ni Mimi sha naduh mynne ong thiah shi thiah. Kahan se aap? Aap hai. Where are you from? Meghalaya. Hi kong kong, Pynbahun L Marshillong Lyngdoh Tharai. Hi Pynbahun. Oh kumta mo. Phi sah ha ei mo? Nga sah ha Mawlai Banalari. Thiahsuk Kong Phohsniew Bha, God bless, God be with you. To khublei shibun ma phi ruh. God bless you. Khlem kyndeh eh o se wo em sih dur phi miat kynthai eh phi. Sngewthuh. Ka mut u ong ba kyndeh eh phi ta ba. Khlem kyndeh. Khlem kyndeh ta. Phi dei na Mawkyrwat, hooid nga dei na Mawkyrwat. Pat thiah seh mi. Pat thiah seh mi. Anju Maya Langstieh, pat thiah re. Ngam thiah shuh re kat pat kut ka live. To Mimi ïa. Da la pynkut nga ka live phi ruh thiah noh mo ka mut. Lucas Pakem, Lucas Pakem. Arngiah, arngiah phi. Kaei kata arngiah phi? Phah pyni lang se ita paralok jong phi kong kong. Im treh re, im treh re. I tomorrow go Meghalaya in travel. Wan wan se sha Meghalaya. Nga kwah ban ong ïa. Nga kwah ban ong ïa ka jingim jong phi. Shait klet ne em ïa U Blei, baroh ki briew shait klet ïa U Blei lada phi lah ïa kano ka, hynrei wat lada i klet ïa U Blei, khublei. Ngi jinglong Khristan ngim ju klet ïa U Blei. Wat shuwa ba ngin bam, wat shuwa ba ngin thiah, shuwa ba ngin khie ruh ngi shait duwai. Ym dei re ba ngi kren sarong ïa la jong, hynrei ka ngi hap em ban kynmaw ïa U Blei. Wat la da ngim ju da leit than jingïaseng namar ba ngim ïa kloi, wat sngi Blei ma ngi ruh ngim ïa kloi. Namar ngi shet jingbam, ngi hap ai jingbam, ki don ba kiba order. Te wat sngew ei ei re mo bah, namar sngi Blei teng teng ngim leit jingïaseng. Tang ba ïa U Blei te ngim klet re. Namar ngi dang kynmaw hi, bad U Blei dang pynlut bor hi ruh ïa ngi ba ngin shakri U Blei. Te tang kumta hi. Lait tang U Blei hi, ym don mano mano ruh. Ngin mane hi tang U Blei. Lari Kynti Lyngkhoi. Hi kong kong. Te da lopi. Jadi. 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 I leh wan sngewthuh phi wam klam ong nga na poh Jowai. Nga sngewthuh hi klam phi khyndiat khyndiat nong, tang wa ban klam hi man ki ktien wam sngewthuh nong. Hello, hi. Atlang kan. Rison Sarong atlang kan. Leh. Leh. Ini mei jong ngi. Ini mei jong ngi. Wan leh lai. Ba ngi sa lang. I mei. I mei. I mei. I mei Femi. I mei Femi mo. Phi la dep bam, hooid la dep. I dei da phi ne ito ba kren. Em dei da. Dei da, da phi em don re. Nga dei Bhoi phi kong kong, nga text Bhoi mo ïa phi kong kong. Ha, ta. Kumta khraw pyrkhat kong, kong ngaiñ, kong ngaiñ. Kumta se Mimi, hooid khraw. You tell me Meghalaya, who is the night place beautiful? Ani kan re. Ngam tip re shaei shaei ta Meghalaya beautiful. Peit paralok baroh. Ine i dei i kmie jong ine i ba pynshna phlim ïa ngi, i Femi mo. I dei i ba die jingbam hapoh Jaiaw. Da phi kwah ban leit thied sa, leit thied shatei shajan hospital Robert. Kren se. Hi. Kumno. Long kumno phi shait phi khlaiñ bha. Em pat ïa re. Da phi kwah jingbam son shim kein nang poh Jaïaw. Jaïaw Rubat ma. Nga die jingbam Khasi, nga die kait die soh. To ngan sa law te phi. Duwai lem se nga ngan ju kynmaw Blai re. Host te. To duwai lang. I cannot find your account Insta. Te kren mei. Kren lang se ini i mei jong i Fimi, i mei jong nga im don lang re, tang ba nga kheiñ lang ba i dei i mei jong nga mo, i mei jong nga i don ha shnong. You cannot find Insta IG. MI2DUH2DAIA. Insta IG. You tell me Meghalaya nice, please. Yes, very nice. Yes, very nice. Pin Marwein said hi, hi, Pin Lombok said hi, hi. Hi, Uto Dkhar. Nga sngewtynnat eh ïa ka jingkren jong phi, nga ruh shait klet ïa U Blei hynrei ngan leh kumno kein haba nga ruh bunsien nga shait klet ïa U Blei. Ki briew bunsien te mo ha jingim briew jong ngi ym lah biang re namar ba wat i mei i pa ruh ngi dang ïa sait nia, ngi dang pyni kiei kiei ki bym itynnat ki jinglong hynrei U Blei lei te lada ngi leh kano kano ruh u dang map. Ngi ki briew ka ngi buh nud, kata ruh ngi pynïap para briew. Hynrei da long kaba lah lei te ngi hap kynmaw em ïa U Blei. Tang ba lei lei re U Blei un sa phah hi ïa kata ka, un sa pynsew hi ïa phi iwei pa iwei baroh. Ba phi lah ban shakri U Blei. Wat lada phim leit ha ïing mane ruh lada phi kynmaw phi pule ka ktien jong U Blei. Kano U Blei u ïeit. Kano U Blei kata ruh ka jingleh bha U Blei ngim sngewthuh. Leh kumno kein jingim briew jong ngi. Phin la dep bam ja, hooid la dep. Hooid mei. Good mei. Good mei. Rynkynti Kharbani, hi nana. Tip nana ïa no ïa phi. Ong hi. Hi. Biang, biang, biang ïew mei. Nga shu biang hi malu mala mynne ka sngi ba dei sngi Saitjaiñ em long kham biang te ka ïew. Hooid ta, trei lang khlaiñ. Oh, hooid to mei. Mimi. Phi ba phi leh aïu? Mimi. Mimi. Hooid ngi khlaiñ mei Lucas. Oh, biang khlaiñ ong. Phi dang leh aïu phi? I mei i ong ïa phi, phi dang leh aïu mo paralok? What are you doing? I go, oh. I go to. Ngi la leh na. Paralok sa kynmaw mo ban ïa like ban subscribe lem. Ban leh kumne. Peit leh ïa dur mei bad dur jong nga. Nga sngewtynnat eh mei ïa ka jingshlur jong phi donbok, shait shait khlaiñ phi baroh shi family. Hooid phi ruh kumjuh da phi don shaei shaei ruh nang shait nang khlaiñ nang biang ka kam ka jam. La phi trei kano kano ka kam ruh ma long U Blei u nang kyrkhu. Dang im tip briew tip Blei. Peit te la ong kren seh mei. Te ma vak. Ba ngam ithuh dak nga. Maverix Nongsiej. Kren seh mei, i la kren kein i mei. Tang ba ïa bun briew kumne te ma. Nga itynnat bha ïa phi kong, sngewtynnat bha ïa i sur jong phi, ïa i jinglong phi kumjuh ïa i mei jong phi. Im dei re i mei jong nga, i mei jong nga i don ha shnong tang ba ngi sah lang, i long hi i mei jong nga ruh. Nga sah bad khun jong i ne, i mei. Long kum ki khun jong nga hi ne, ma. Wat ma phi ruh ïa nga phi la dei hynmen lane para mo. Mimi said hi. Hi Mimi. Bhoi Official edit. Pat thiah se la kata pat thiah re Bhoi. Te dei dei wei tu. Ba Balain te do. Balain mano ma nga ne. Ngi shong kein mei. Oh, ngi shong kai mei. Oh. Peit ïa phi. Peit ïa phi mei. Ki ïa peit ïa i mei. Baroh baroh mynta ki la ïohi i mei. Peit bha ïa nga kein da poi Jaïaw ma, sa wan kren. Sa wan thied jingbam Khasi, ïoh phi poi ba thiah pang te pat ruh ba. Nga shong ha tu hapoh i ba ba suh jaiñ sem, suh jaiñ ïathoh. Peit, ngan sa wan thied soh na phi ruh. Mimi. Dang ïa shong kai phi mei. Nga dang peit ïa phi kein mei. Ni mynta la ïoh mei ma phi. Ym kren shuh i Pretty la kren na i mei. Nga dang peit ka live jong phi na na. Ong to khublei. Khublei shibun. Khublei nang kyrkhu ïa phi. Shong kai. You tell me Himalaya nice place. Yes, it's a beautiful. Ha no PN. Ha no PN. Ha, oh, ka ktien Maram, ha no PN. Ha Mawlai. En ha jong peit i mei ruh i start ban kren ktien Maram. Good night, good night you too, Moban. Mohon, oh, Mohon, Moban. Mei ba ïeit i duh ne kumno duh. Mei ba ïeit i duh ne kumno. Em, i dei dei i mei jong nga tang ba nga long kum i mei jong ine hi. Ba la ïa shong ïa nga sngew. Kynmaw hi i mei ba ngam don lang re bad i mei, i mei don ha shnong. Ngam da ju don lang re bad i mei namar bun sien nga don ha ei. Da la heh kumne ruh nga wan bylla. Da nga dang rit ruh nga don klas, nga leit klas ngam da sah lang re nga bad i mei. Tang ba da ong kumta nga kynmaw hi i mei so miss bha i mei. Khublei shibun mei. Khublei shibun mei ba phi ai mynsiem phi mo. Khublei shibun. Phi ai mynsiem phi ai. Ong, oi, ong, lei lei ra. Lei lei ra. Phi dei Maram ne kongkong, ho, nga dei Maram. Kine dei nga dei na Mawlai. Mawlai. Mawlai Umthlong. Shai da phi. Da phi te, don re mynta. Phi dei shnong na ei. I mei dei na Mawlai, nga na Mawkyrwat. Don lang i tu kham sngewtynnat. Ino i mei. Join lang i mei, oi, la join i mei. Kumno mei khlaiñ. Oi, nga khlaiñ. Namar ba ngam ithuh dak phi nga, na ta ka daw nga shu sngap, dang ithuh dak nga kren bad shait bad shait. Ithuh dak i mei ngi te ngi la shu bad. Nga shu ïa sngap. Nga ruh nga ju leit dih sha hangto Jan Robert Hospital. Te sa wan thied jingbam kein ma. Jingbam Khasi. Nga lei nang bha ban. Nga bang. Oh, nang, oh, nga bang bha ban nang bha. To, Mimi. Na Rynjah said hi. Hi, na. Mei. Phi shong ïew hangno, mei, khnang ban ithuh ïa phi. Ha Jaïaw Pdeng tu poh Robert Hospital. Hapoh i ba ba suh jaiñ sem, suh jaiñ ïathoh, hajan la Rurbang. Nga shong tu haba. La Ralbang. Nga shong tu haba nga dih suh dih kait. Sa wan thied na tu kein ma da phi poi sha tu. Sngewtynnat bha don, ba don bok marngar. Khublei shibun ba don. Phi sah sha ei kong? Ngi sah sha Mawlai. Robertson Lyngdoh. Phi syiem kata ruh dang leh reel pat mo. Phi long dur ka juh bha ïa hap da. Phi syiem. Ani mano ne ba la wan ong syiem. Ta mat ong sto sa le ïoh. To leh bad ka reel. Ym dei da ka reel ka live ruh. Syiem. Phi long dur kumjuh. Phi long dur kumjuh bha ïa hap ong i mei phi ruh. Ani kumta se. Shi kmie shi khun. Da ong kumta em ni ïa kynmaw i mei sha ïing te i mei. La jong. Te kata nga ïaphei duh da ïa nga shon da la kan sngaid ho nga u pat duh. Mut phah kam pat duh ïa phi long. Nga shon khmat ha, la wan shon khmat ïa nga te. I mei ym shah re mo ïa nga ba ïalang samla. I mei ha shnong la jong ruh, i mei jong nga ruh ini ruh. Nga ruh ngam pat shah re. Kot jingmut jingpyrkhat. Te paralok phi shah peit ne em katu ka serial ku mei jong nga. Da phi ïohi em katu ba actress, ka dei ka khun jong ine, dei itu i Fimi. Da phi kwah ban ithuh ita i Fimi, sa peit katu ka serial ku mei jong nga phi la ithuh hi, ba i dei i Fimi. To join lang to ngan nga kwah join lang. Wan se, Mommy, are you from Shillong? Yes. Ka akor ka burom jong ngi te ïa kaba la tymmen te shait khot mei ka ngi ki maram te. Maram te mynta ruh la sdang khot nga tharai mei. Thiah suk mo bha baroh nga la samthiah to Lucas, thiah suk, U Blei don rem don kat bad phi, don rem. Can I milai chicha chicha? Can I malai cha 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 cha? Cha, ka sham ma. Ym lei lei te duh, ine dei ruh i mei hi ki ju synran hi ïa phi hooid. Kiba kham heh ïa ngi la dei hi. Na rynjah. O phi kyrteng pat kumno? Ïa nga ma ne i mei. Ïa phi kan ne kylli i mei. Nga Priti kan ong. Ine kyrteng Duhduh, ine dei khun khatduh. Dei khun khatduh. Duhduh. Duhduh shano Duhduh. Mi Chajok ong la dep bam ja katu la ka ktien, ka ktien Chajok. Marak. Mi Chajok. Ha, mi Chajok. Ban shim ti khar. Nga sap ki khmat le. Kharumuj said hi, hi. Hi, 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 hi. Mawlai Ayum, Mawlai Banalari. Dari Nongrum said hi, hi. Are you all from Shillong? Yes. Yes, I'm from Shillong. Mommy. Your mommy? Oh, mommy kyrteng aïu? Mommy te kyrteng i mei. Meidang. Ong kyrteng Meidang. Kyrteng i. I mommy kyrteng Meidang. Ong kyrteng Meidang. Shi khon Meidang ong. Mommy, Diaris, are you from Shillong? Yes. Phi sah Mawlai aïu, Banalari. Don ba itynnad ïa phi hi tharai. Don hi tang ba ma. Thiah noh la miet pat thiah re. Priti. Lei leh jan jam ba ong bam don i mei ne, don i mei en lei lei. Kumno kumta? La jan jam ba ong bam don i mei. Oh. Te ba hap kynmaw i mei. Da kynmaw i mei sa kum ban ïam hi. La jngai phi mei ban poi shatu shaba don ma phi ite. Ka mei lei da phi poi. To lei lei re da phi poi ruh. I mei jong phi ne itu ym dei re i mei jong nga. I dei i mei jong i ne i ba shna film. Tang ba i dei hi ruh i mei jong nga. Phi sah Mawlai aïu. Banalari, u pa duh ne brother te. Hooid. Brother. Brother. Pat kwah pa duh re nga. Phi sah Mawlai aïu? Banalari, o kumta seh hooid. Garo language, Khasi language. Phi sah Mawlai ani, phi sah Mawlai. Bishada, Bishada, phi sah haei kong? Sha Mawlai. Hei mei, phi long kumno? Nga sait nga khlaiñ. Nga u Paduh Sarin. You're not mine ta te. Paduh Sarin, you're not mine te. कौन सा language बात रहे हो? Khasi language. La dep bam ja pat ne em? Ngi la dep, la dep em ei. La dep. Good night, your grandmother beautiful. Thank you. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ruh. Oh, thank you so much. Thank you so much. Phi bad i da phi, phi dei shipara ne kumno? Ym dei re, shiparalok. Sah marjan ma. Sah marjan, join lang. Wan join leh. Royal Syiemlieh said hi. La ong ïa phi mei, thiah suk. To phi ruh. Mi cha jok. Mi cha jok ktien Garo. Oh. Healthy Paduh. Ni Paduh. Phi bad da phi, phi dei shipara ne kumno? Em, shiparalok. Hello, Shillong from which place phi? Mawlai. Mawlai. Ktien Garo phi em sha jok de kong kong. Ha? Em, nga dep bam ja. La dep ni. Love you from South Korea. Oh, thank you. Oh, thank you. I love South Korea. Jhur bam phi mynta. Joy, bam jhur aïu? Bam jhur aïu? Ngi mynta ngim bam ja re, ngi shu ïa bam da u momo u shaw. I love you. I love you too. Thiah suk phi baroh, kyrpang eh i mei. Mo mei, sa thiah suk, U Blei un don ryngkat bad phi ha jingim jong phi, thiah suk mo mei. Phi ruh kumjuh, thiah suk. Say bye bye. Phi la leit. Where are you from, miss? We are from Shillong. We are from Shillong. Na Rynjah. Phi la leit ba skul ba khat noh ba. Phi la leit klas aïu? Haduh klas aïu te? Nga haduh klas 10. Klas aïu? Klas 10. Tata, tata pete, tata. Kynnoh bha Paduh, dei re Paduh. Shaei da phi? Da phi te ym don lang re mynta. I mei phuh samrkhie, i mei la ïa leh live phuh samrkhie. Balei to i mei rieh sha kyndang? Ym dei ba rieh ba kam biang. Ba em. To kumto la kham ïa i. Bam biang ha jaka buh kamera. Nga te thiah noh mei. Nga kren. Nga te thiah noh mei. Nga te thiah noh mei. Thiah noh mei, thiah noh la. Mit Priti te la shai da deng jingpruid i mat ym sam thiah shuh re. To thiah suk. Phi ruh thiah suk. Mimi, ini Mimi em, i sah shane te. Shane? Hangne hi. Ong na sha i ïa ngi, ngi pat ngim ju i. Ni tang shu text Garo nga phim nang reply re dei kong kong. Te phi dei Garo se phi text da ka Khasi kai. Da phi nang, nga ngam nang reply re. Nga duh sarin ak tele man kan re duh sarin. U tham. De, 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 tham. Thombor. Thombor. To i mei koit ne, i mei koit ne em. Mei koit ne em. I koit, i koit i kiah. To ai number kmie phi. Ngim ju bat phone i mei. Ngam don phone na nga. Nang ba, nang kata mobile i mei. Balei ko ai. Cha, cha. Say bye. I mei im nang te ban bat mobile. Skul aïu phi Phi peit. Peit. Ka ïoh skul? Mawlongwir Higher Secondary School. Ni, hi Angel, love you like my ex name. Phi don katno snem kong kong? Ma nga dang rit, 20 snem. Take off your cap hana, pyllait ka tupia. Nai re. Ai number ka khun phi. Nai re. Ni ong pat ithuh mi shu ai kulmar number. Te kren tang hangne la biang. Shu kren tang hangne la biang, ngam ju ai number. U Paduh ba ju ïa khot man. U Paduh ba ju ïa khot man la por. Ni ngam tip leh ta Paduh. Phi sah shaei? Sha Mawlai. Where are you from? I'm from Meghalaya. Hi mei, kumno phi long? Lambok. Lambok. Nga shait nga khlaiñ. Rison Surok. Kumno i mei koit bha? Ïam itynnad ba i mei phi khlaiñ ha. Shu biang i mei ruh. Tell me in India. Hindi. Oh. I don't know Hindi, sorry. I don't know Hindi. Lot of you love to your grandma. I mei. Thank you, mei. Thank you. I'm from India. Thank you, Papuli Vlog. She is your mom or sis? Oh, she is not my mom. But I, but she's like my mom. But she's like my mom. 20 snem la, 20 snem la bha dew shongkurim kong kong. Em phi, dang rit hi 20 snem shongkurim te ym pat bha re. Balang Makata. Hello, ex. Dei re ex nga jong phi. Nga sah hato hajrong jong phi. Hato ba kerding ba shibun rong blue bad lieh. Itu Mimi. To ap sa peit. To ap sa peit. Ap sa peit. Nga sa ithuh ïa i mei. Labar nga la nyngkong nga dih jyrlang, dih lehkai bol. Oh. U dei u thom ne, u thom. Ni i mei, i mei. Kong kong tu ba i ong Paduh o mei lei. Ha? O mei lei re Paduh. Pule bha kong kong itu ba i ong Paduh um dei re Paduh. Mimi Dkhar sa. What is talking that? Khasi. Te i mei leh aïu mynta sngi? Man la ka sngi. Shet jingbam Khasi. Ya, shet jingbam Khasi. Ong kin pu Tharu. Pu Tharu, pu Malai, pu Khlaiñ, Jashulia, pu Doh, pu Sla. Bun jait pu Nei. Himanshu Singh, hi, how are you? I'm fine, good, thank you. From Shillong. Don bok ban shait ban khlaiñ bad kmie bad khun. Hooid, khublei shibun mo. Lumlang Marsharing. Sat hi hi. Tomli Mylliem. Tomli Mylliem. Phi sah Mawlai aïu kein? Banalari. Shan Paliar. Sat hi hi Shan. Nga ïeit ïa i mei namar nga kynjah ïa i mei la jong. I mei la jong. Oh, hap ïeit ïa i mei. Best phi te khynnah shibun mo. 30 snem kong nga ong nga. 30 snem te la long hi mo ban shong lok. Tang ba. Ïa la ong ïa. Ong hana, hana ta. Dear, dear, dear Bu. I want to marry your granddaughter. You accept Do you accept my proposal? U ong. U ong dir buh hana mo. U ong ïa phi te, u ong hana nga kwah ban ïathoh bad nga. Phi shah ne. Mynta te ngam pat shah ra. She don't want to marry me and you. She don't allow. She don't allow, she don't accept. Oh, I don't know Meitei language. Hi, is that hoi? Hoi mau. Hoi mau. Also hi, also hey, hoi. Hello, Mei. Hi. Hi, good night from Garo Hills. Hi, good night. Risun Sarong. Hi, stud. Waju, kamla waju re, ayu re kito. Waju pule re ki, te ki ktien jaboh. Mane u text pale tu, bro. Waju, ai re kenya. Kenya, kenya. Kito kiba text jaboh, waju reply ra. Pynjaboh. Nga u War. Oh. Mawlai dong ayu pisa. Um shor shor, mo? Um shor shor. Pew, pew ui dur. Pyni dur roh i mei. Peit i mei jong ngi. Peit. Peit. Dang dep bam ja, dang dep sum. Dang shu dep sum, dang shu wan ïew. Peit. Par khang snyo. Sa ha lai mi. Tang bas tenat. Oh. I want to eat mei. Will you serve me? I want to. Kwah ban bam jingbam Khasi. Ong wan kai. Sa wan thied kein ma na te na Jaïaw Pdeng. Tip u dei Khasi Dkhar to. Dei ka u sngewthuh Khasi kein haba long. Phi dei shnong na ei? Na Mawlai. Na Mawlai Muthlong. Ngan sa wan ha ïing jong phi namar nga ïaid na to. Oh, to, to wan. Phim nang bha re do ba peit comment jong ki bru kong kong phi de. Barit ki dak. Barit ki dak te ba lah bun te. Nga u Thom ne Paduh bro la jong ba Tamarat. Une u Thom cha de u de de Paduh u de u brother. Tomli Mylliem hajan, hajan hi bad nga. Sa majan. Sa majan. Oh, Sakren. Oh, Sakren ma dei i. Sa ong ba nga dei Tommy. Oh, Tommy. Tomli nga te. Tommy. Tommy. Thaya. Thiah noh me. Thiah noh me, sa ïa shem pat thiah suk. Da phi ruh thiah suk, sa ïakynduh pat na shai. Na shai nga leit hap jingbam ba ïoh order em, po ïing mane, Balang Presbyterian. Jaïaw. Jaïaw ruh ban. Ui. Shong lok noh haduh 40 snem dang biang. Na shong lok re. Ïa me sha ba ma set hai. Pat thiah re ne, pat thiah re. Lano wa lang. Best bha kumne te tang ar ngut la ïa shngaiñ. Hooid. Wat jur pule ma tu ka comment sha. I will not accept that answer. By way, I was just kidding. Good see you both. Oh. It's okay. Shukran kai ma. Phi dei shong trai na ei pat. Ki i mei te dei beit na nei Mawlai, nga pat na Mawkrat nga. Hoi, I was from Tripura and I was, I, HIV, HIV. You like Garo boys? Ani, tip se. Bia ne do to man tim se. Ni, tip se. Kan re phi, bro. Ïa re da tim se wa. Nang hangne mo ba don lang bad i mei tu mo. Te, long. Okay, good night, baby. Thiah suk don bok ban ïa shait ïa khlaiñ mo. Ta phi ruh thiah suk. Te mynta ngin pynkynnoh ïa kane ka live mo paralok. Khublei shibun eh ba phi pynlut por ban ïa pynshit pynshngaiñ bad ngi kane ka miet kaba mynta. Ban ïa kren biria, ïa kren sngewtynnat, ïa kren ki ktien kiba bha, ki ktien khamtam eh ba ngi pynkynmaw ïa phi, khamtam eh ba phi ai mynsiem ba ngin nang khlaiñ ban shakri ka mon ka jong U Blei. Te phi ruh phin don ka met kaba koit kaba khiah ha ryngkat ka ïing ka sem jong phi, U Blei un pyntin ïa phi baroh shi jingim. Okay, good night one again. Okay, good night. Ngi thiah noh mo paralok, sa ïa leh live biang sa shi sngi ar sngi. Sa share, subscribe lang mo. Bye paralok. Thiah suk. Thiah suk. Bye. Good night. Good night.